Haganega mas bukoi tongin duwai kerpang nakamenda I shaina sotun barake ka jongi minda kasngi to ba inyo barabor kajing coaching kia med barmen sim tongin doero nakamenda I shanting kurba bar ipdiang hun karkrang bakinyo kun tongin doero nakamenda I Silvia Yopeniao ba inyo kajing coaching kia med barmen sim tongin duwai nakabenda I My Darling Sangriang Babinda iron hapa hospital tongin duwai ba inyo kloi kajing coaching kia med parliament sim tongin duwai nakabenda ki inga samjong I Nerius Timpuin bat I Arbena Sangriang bat prangut kikun krangban don barabor hagajing coaching kia med parliament sim tongin duwai nakabenda I Arbena Sangriang bat Anisha bapang skor badi bandaris pangkli bersuk po ba inyo kloi kajing coaching kia med parliament sim togin doer na kabenda imunda mary marsian bai nang roy hagajinget berkum juro in sngotu ya tin jongo blai kumjur na kabenda bawara kibegi jing tumo jongi Chief number lies pa live pun rib. Syadu wanu trying giring kataru. Syadu wanu trying giring kataru. Najing nyabaku. Haga kertenguk pa badukun badumen sim bakuin Amen. kajinga yai jongu trai jongu Jesus Christ barga jingit jongu blai lembar ga jinga selog jong men sim bakuin kin down ring card bapi baron Card biru. ko hamen ko para bain how Jesus Christ sashina ga men step gilabana kamar ga duwan jongu trai ban shiminda haga ga mas bakuin barkar bangin hak madu trai tang tongin IT ya bara ga jing tmu jongi daga jinget ke bakarau kat kabangi pan na uji su daga jinget ke bakarau uji sun sa ayangi tu kena iti ya ki inga sem jongi hakamadu trai menta ki kimi ki pa jongi ki kon jongi ki hinman ki pa jongi ki parlo ki paramar jongi tu kena iti ya baro ki bapang ki basitom tu kena duwai bakin yo ke jing kor jing ki met bar sim lang bag jing duwai jongi tu kena duwai nak menta baro ki men sim ki balak klad no nak inga sem jongi togin duwai nak benda bawra ki mensin ki badon supporting pun khoid togin duwai nak benda gitu ki mensin ki bamdon mana manaru banduwai togin duwai ba ubolin map bawra ki pop jongi knampa kin poi shabning togin duwai nak benda ki nong pop bakin kala ka bamut bakin man pai shau jisu kat bagian ngai ti baro gene jing tumo jing hak madu trai daga jing sungu si ke bakrau tungen ai ti ro ya baro ki pop jongi bon sin ki pop jongi ki khangla ding ban pdiang ke jing kurku jing utrai halor jongi tungen kerpade uji suminda ban pin khu ya ke donor jongi na baro ki pop kana magala ban suminda hagene ke mas bakhuit daga donor ka bakhuit Minta dapat jing sungu si ke bakrau tungen duwai lang nga pla Haulay badan bor baron berhapi koman men kopara bangalale por sibur dagi jing perkat dagi tenjin dagi kam dagi jing lay klet dagi jing lay pala jonga dagi jing lay pala jonga
daga jingle palad bakrao ejonga namar katha nakarpad yagamari yakoin kaya sagatay sudim yakyal barkir koin badia piko hanman para manduwa na kabenta jonga hautra ublay jongi ublay badan bor baro unis neyangi but yang dalam map yaki pop jongi unialam yangi shaka jingim bam cukur Amen. Triken rat go blay, Isneyagi. Triken rat go blay, Isneyagi. Chrisoma go Chrisora, go nong penim jongi penim yangi. Triken rat go blay, Isneyagi. Triken rat go blay, Isneyagi. Chrisoma go Chrisora, go nong penim jongi penim yangi. tong inya duwai kublay badan bor baro ba im junom ubahag jingid bas lay jome me palat liam ban yaki jing dawa bar ki jing ang nut jong ki to ki bakrpad yame to tekr hai halor jungi yaki jingis nei jome ba men map yakaba ka jing ya tiplem ka ting but ba men ai yakaba ka jing duwai kam nut ban pan da utrai jungi yu Jesus Christ ukon jome uba im bad sin shargad bad me haga jingelong kawai jungamen simba kuit ublay junom la junom Amen. Kajing pule na kitab ujol nang thu lupa to phong da ki jan berni batoyam kathang phi kiling do to lanyar phi ki sakri kaduan kilai drung to thie baro shimit haga jan berni phi ki sakri ublay jonga namar ba ya kajing terwa da kajin bam bat kajing terwa da kajin ti lapen sange no na kaying ublay jong phi to pen kentang ya kajing sha jing it to khot ya kajing ya lang ba iping to lum lang ya kiten men kisan badia baro kinong chong sinong jong kari sha kaying jong utrai ublay jong phi pato perta sha utrai durla not kata kasngi naba kasngi jong utrai kalajan bat kum kajing penjot na ubadon bor kan sawan to put ya katuroi hasiyon ben sawai kajing maham ha ulum bakhoi jonga ai kinong chong sinong jong kari kin khnu namar kasngi jong utrai kawan kadon hajan kasngi jong kajing syayong bat kajing tiu kasngi kabadum lo bat kabayong ngit lakum kajing dum la priang halor kilum upaj bakrau bat badon bor ompat judon kiba kum maki nadu hendai hentai lemne en dangdon hadin jongki lengba ki jingduk jong baro ki pateng kaktin jong utrai Nisongo Yahweh. Sam Kandai nomor Ruspa Prapuar. Ruspa Prapuar. Bye.
Shashkori kasur jangau utrai ngai tu yaki bat ki budianga Hallelujah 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 Utrai undon ring card bat phi Rengkabat Piro kajing pole na ka gospel bakoir katkum olu khas Kabura me utrai ha kata kapor habau jisu uladep beno yauksoid ladon kibriu kibala on u beno yakiksoid da u belzebul u rangba kiksoid kadba kibai pat ban tinju ya u kilapan na u yakadak na beneng Henry ma u ba utip yakijing perkad jongki ula ong haki man ka hima ka ba yang persha yelade kan jot thiau ka ing kasem ka ba ia pait kan kelong balada u soitanru u yang persha yelade kumno ka hima jungu kan ne na ba pikno banga beno ya kiksoid da u belsebol badladanga beno ya kiksoid da u belsebol te dam da uno part ki kon jongpi ki beno yaki kumda ki kon jongpi hi kinong bishar jongpi Henry rada kadai da shindriakti jongublei banga beno yakiksoid te kahima ublei kalawan hapneng jongpi habau uriu klein ubala biang bha kit atiar u ap yalakaing kimar kimata jungu barok kishngain Henry haba ubakam klein u yale ya ubat u job urongno baroki atiar hakiba ulas shaniam badu yasam yakaba ulalute jar ubom long badnga ulong persayanga bad jar ubom iatlum badnga upin sapra haba umen simbaman umeno na ubriu usang kelang karai e raidem uward jingchatain bad haba shem uong ngan late pai biang shak ing jonga nakaba ngalamino bad haba uwan ushem ba ia ka ing lapin koid bad lapin bait renti kumta ulait bak nangta bad uwan yalam sa hinyungut kimensim kiba comes new ban ya bad kiban rong bad shong du hangta tegi jinglong bakut jung uta ubriyo kakla comes new ban ya kabamenshua ka gospel jung utrai Kecingara ya me ke Chris Kohaman kapara ba in how Jesus Christ aga gospel min dagas ngi shwa u Jesu la pin kut ya ka jingi khai jungo u Jesu udang ong u Jesu udang hikai yang ibai pa ibai u Jesu ong haba umen simbaman mino na ubriu u shang kelang karai e raidam u ward jingjatai but haba shem u ong ngan late pai biang shaka ing jonga nakaba ngalamino
Kau mun kapara ba uji sudang hikai yang ibai pe ibai uji sudang maham yang ibai pe ibai. Haba umen simba man uksoid mino nangi sawan pai biang. Radangim kintait ya uksoid. Radanginam kintait ya baro ki pop. Uji sudang maham yang uksoid simba man simbam koid sawan pai biang hapo jungi sarung hapo gadonor jungi ibai pe ibai. Komun kapara bayit hakabalang katolik ngidon hinyu tuliki sakramen. But lengbag sakramen jing plapop simba man mino nangi. Habangi aitia baroki pop. Daga jing sungosi ke bakrau, daga jing kuslai ke bakrau, daki umat habangi dem kosiu haka sinduk plapop, habangi aitia baroki pop simba man don ke bor halor jungi. Habangi kintait ya ke bor junguk suit. Ladangi kintait ya baro ki bor jung jingdum. Ladangi kintait ya ki pop baro sim bom koid sim bom koid uksoid unsap mino nangi. Uji suin pin koid yang ida kasnam jungu but uksoid don bor halor jungi num laban sa hapo jungi unsap petna unsamino. Bar kumjuru endang ilada plapop ngideban raikut ngideban kolaria uji subangin sesdang ban im kabagi jingim kabatmai kabagi jingim kabakoid ngideban kolaria uji subangin kella kabamod hendrai hardingi jing plapop ladanginum kella kabamod endang ilada plapop endang ilada aitia barokipop nginnum kella kabamod nginnum raikut ban sedang ban im kabagi jingim kabatmai kabagi jingim kabakoid uji suang yangi ibai uji sudang maham yangi simbaman uksoid sawan biang sawan biang badan serung hapo ke donor jongi ibai ban ke jingim jongi kan kelakam new ban ya ke pemen shwa enda uksoid pai biang enda urung biang hapo ke donor jongi ibai Tohamun kepada bayi hau Jesus Christ ngibaro ngilepop barkum juru ngibaro ngiplaya kipop ngibaro ngi aitia kipop jongi hake sunduk plapop pindaga singriban kili alade habangi aitia baro kipop habangi plapop aga sunduk plapop hatong idang plapop pla ya baro kipop daga jing sungosi ke bakrau daga jing kuslai ke bakrau but endang ila aitia baro kipop hatongi kular ya ujisu bangin kelaka bamot pangan kelaka bamot ngan nadumi daga sngi ngan stang panim kabagi jingim kabathamai kabagi jingim kabakui namar bale ngalakin tait ya uksuit ngakintait ya baro ki bor jung men simbaman ngakintait ya baro ki pop adumi daga sngi ngan stang panim kabagi jingim kabakui hatongi kular ni bonsin ngi kular bonsin ngi rai ban im kabagi jingim kabathamai bonsin ngi rai ban im kabagi jingim kabakui bonsin ngi ong ya ujisu ngan khella ka bamot hendrei harin katto katne por ngi klat ya baro ki jing kular bangela kular ya ujisu bonsin ngi klat ya baro ki jing kular changi ban ngi stang banim ngi stang ban im kabagi jingim kabasniyo ngi stang ban le ya ki pop te ladangi num khella ka bamot ladangi num man phaisha ublai uji surang mahamyangi haba umen simbaman umino na ubriu ushankalang karai e raidam uwajing jathait but haba ushem uong ngan late pai biang shak ing janga nakaba ngalamino but endau one pai biang uji su hikai kumno endau men sim boman endau uksoit one pai biang uji suang but haba u one pai uwan kumno kumta u late back nang tau but uwan yalam sahinyungur ki mensim ke bakams niu ban ya u haba u one pai biang unom wan marway ujisu hikai ujisu kumno un sa yalam sa hinyongot ki mensing ke bakams new ya u bad ki wan rong bad shong du hangda te ke jinglong bakut jong utau brio ka kelakams new bane ka menshu ko mun ka para bai how Jesus Christ lesengi yo ibun ki brio ki late plapop bad kila raikut bakin stang banim ka bagi jingam ka batmai henry hari katto katne por ngi yoi yaki ka jingim jongi kala comes new ban ya ka menshwa lese kila raikut ban im ka bagi jingim ka batmai ka bagi jingim ka bakoid kila stang ban kila raikut ban khalla ka bamon henry hari katto katne sngi hari katto katne por ngi yoi ba ka jingim jongi kila khalla bale namar kim pat stang banim ya ka jingim ka batmai kim pat stang banim ka bagi jingim ka bakoid ada ka donor jungi ka long ko bom koin ada ka med jungi ka long ko
bom koit umen sim bom koit umen sim boman un sarong on saong kanek kadonor jumbi kalong ke jakasa sa jonga kamet jumbi kalong ke jakasa jonga bali namar ka kamet jumbi ka donor jumbi ka jingmor jum perkan jumbi kalong ke bom koit te ngala ngadon ka bor halor jumbi te ngala ban rung hapo jumbi ladangi kinta dia baro ki pop ladangi stang banim ka bagi jingem ka bathamai ka bagi jingem ka bakoit umen sim bakoit un saman hapo jungi umen sim bakoit un sa song hapo go donor jungi ha kamet jungi bale namar kamet jungi ka jingmur jum perkar jungi ka donor jungi baro kalong ka bakoit ublei ulongo bakoit umen sim jongo blei longo ka bakoit ban lada kamet junga kalong ka bom koit lada ka jingmur jum perkar junga bar ka donor junga kalong ka bom koit kumno umen sim bakoit un sarung unam rung un sapet no nangi lada ngilong ki bom koit komun ka parabain how Jesus Christ teleng ba ka gospel minta ka sngi ujisu udang hikai yangi ujisu udang maham yangi ibai pebe bang iborang ide ban husiar endangi lada plapop endangi lada plapop iborang ide ban stang banim ka bagi jingim ka bathamai iborang ide ban kella ka bamud ide ban kentai dia baro ki pop ide ban kentai ya ka bor jingok suit ka bor jing jingdum lada nginam kentai ba lada nginam stang banim ka bagi jingim ka bathamai lada nginam stang banim ka bagi jingim ka bakhuit ujisu ong yangi ujisu udang maham yangi ibai pebe umen sim baman un sawan pai biang un sarong biang hapo ka donor bar ka jingim jungi an sakilab kan sakams new bani ka menshua ujisu udang mahameng ibai pebe ujisu udang hikayeng ibai pebe lengba ka gospel winda ka sngi ko haman ka para bayir how Jesus Christ hakana khlimat kat bangi puson sapang ka gospel tongin clear lade hak senduk plapop habanga late ban aitia baro ki pop hatto nga kular barabor ya Jesus ngan kella ka umat nadu menda ka sngi ko try ngan namlepo hatto ngi kular niyam ndangi ladap kular ndangi me naka ing mane naka senduk plapop hatongi stang ban im biang haka pop jungi hatongi klet ya gijing kular bangela kular ya ujisu gide ban bread no katoga jingi barim jungi gide ban ino katoga jingi barim boring gide ban stang banim kabagi jingim kabatamai bon sen haka jing tlot jungi nge barong ilong kiburi kibat tlot te ngi le pobiang ya de katoga daw kidena kata gadau ngiyo kindu shibon ki jinge bar ki jinje jar ha ga jingim jungi kane ga mas bokhoit tongin kar phaade of Jesus ban ai yang i baro ka bor ban job ya baro ki jing pen shoy junguk sui tongin duwaina du ka donor ya Jesus ban ai yang i baro ka bor ban yang persha ya baro ki jing pen shoy jung men simba man ha ga jingim jungi tongin kar phaade kamari te su de ban duwai na ka benda jungi ibai pe ibai kanamba ngi baro ngi niyo e kabor ban job ya gijing pen shoy baro jong men simbaman kumjuru to ngin kerpado yus ban yarap ngi bai pai bangin raikut menda bangi baro ngin kerla ka pamod bangin stang ban im ka bagi jingim ka batmai ka bagi jingim ka bakoin eniero ya Jesus Christ Chinam lai chinam amen. subayeng nganget hablay pa badan bawar barang benang thau ka benang mamar bejung trai jungi balap na umen simba koi ya balak khanak maria teiso tim ya balak jaga pontius pilatus lasan arpana yu layap latepiu lahiyar shigi bayam agasngi ka balay kami phat gi bayam balak kiu shabne shams kamon play pa badan bawar barang nang thau bamusan bari ki bayam ngangai thau men simba koi agabalang katolik bakoit aga jingan slogari koit aga jingmam ki pop aga jingmi pan kado badaga jingim bam chikut amen Lai spa andriu pundriu. Ina
To duai ko para baga jingkini jonga bar jong pi kan long ko bapdiang hun ha ublei ukpa badan bor baro. To try bring jing knya na ti jong pi. Daga banta jing ro ubrom kerteng jong u. Kecil mentah yangi pada kapalang pakui jong u baro kawai. To pdiang ko trai ngi kerpan yaga jingkini kiba mame hi melas seng labu daki hukum jong me ba daki negi jing maya bakui yaki bangi terbang kum gajing syakri bade hok jongi to ngos nei ban pindap pura hangi yaga jing pin koi jong jing sius pa jong me dau kris utrai jongi Amen. utrai undon ringkad bad pe Rengkat bat piru. to kinti vela kidhonor Ikan tiwaki shall try. to nginai ngu ya utrai ublei jongi Kasong hok bat kadai. da shisha kalong gabasong hog bad kabadai kadai ti jongi bad gajing panim yangi haman la kapor bad gajaka ban aingu yame ko kandrat ko pab khoit ko blei badan bor bad bam chukut nambar kumba mela thau yaka jait benrium lengba ukun ba id jome kumta hero lengba jungu mela pentamai yaka daga jingid bakrau namar katha kade hog baki jin thau jome baro kin shakriyame baro kiba la light im kin yaro yame but baro kiri khoi jome kin kurkho yame da kabai ke donut bar kabai ke men sim bar kumta mangirung i ainam yame kadba daga jingkemen ngi penbana yame junom Ubaku, ubaku, utrai ublei kipa, yang percaya sama daga buram jome. Usara, usara, turwai ublei syajong. Usara, ublei juno. ko haman kapara sar sinagana klip mar tenggar paling pu bar kawain tungna iti abara ki jing tumo jongi hakmat ujisu kan bau jisu pen kala yunik pu bar kawain kum gamet bar kasnam jungu tong duai bau jisu pen kala yaga jingim jongi bau jisu pen kala yaga donor jongi da shisha melong ubak khoir kutrai kathumai jonga jing khoir baro namar katangi kerpad yame topin khoir pen kentang ikinegi jing tarwa jongi da kabapha ya umin sim jongme kumga umjar halor jungki bakindup klalong yangi kamet barkasnam jungutrai jongi u Jesus Christ hakapor bala dino ya u badala kamon sngoba ula pediang ya gajing shashitom ula shim ya ukpu badakaba aingu yame ula kdia ya u bad ula ai halaki sinran u ong to shim bartobam nakhane pi baro namar khane kelong kamet jonga iya kaba NIT nakabanta jongpi haka jugarukom endalala iabam ula shim yaka khuri badakaba aingu biang yame ula ayaka halaki senran uong to shim barto di nakhane pi baro namar kane kelong ka khuri jonga snam jonga jutam bathumai bad bam chukut yakaba en penmi nakabanta jongpi bad nakabanta ki babun yakaban map yaki pop tole yakane ban kan mau yanga
jing maya jong ka jing e Kata sil bagi bandu ne uku bagi diragane kakuri ibenna kajing yap jong meko try dadadu Namar katangi ki bapen minta ki jingya bar ki jing mi part jongo ngi terwa hame kutrai yuk po janga jing im pat ya ka kuri janga jing penim ngi da aingu aidam amar balen nyawingi ki babet ban yang hakmar jome bad ban shakriya me da kabas ngulit ngi krapad yame bangi ki ba yeben da hakamet bar kas namu kris ngi long ki bala penyet li khabai da umen sim bakhoin token mau kutrai ka balang jongme ka bala priang hasatla ka perthei Barto pinjanai akha ka jingin ringat bat ulio ukpa bak koi jongi ibil bat marben ibishab jongi bat baro killing do bat kirunium token mablam ro yakin man ki parashin rang bat kin thei ki bala yoti ada ka bakarman ya ka jing me pat bat ya baro ki bala klano ha ka jingi snei jome to pdiang ya ki shaka jing shai ka khmar jome to isne yangi baro ngi kar phadia me barangar bat khamariya te sude bak koi ka khmei jong blai u Joseph bak koi du kurim jongka Ki apostol bakuid, u Francis de Sales bakuid bar baharo kuri kuid, ki bala pens ngo bhaya me pateng la pateng. Ngindep long ki babit banya bentalem haga jingim bam chukut, bar bangin yaro, bar pindon boromia me, dau kon jong me u Jesus Christ. Dau lembad u badha u kan long hamay ublay ukpa badan bor haga jingelong kaway jungamen sim bakoy baro ko borom barga jingero junom la junom Amen. kumbala hukumeng ida unong penim bar kumbala hikayengi da tin blay ngino duban ong kok pa jongi ba baning kalong bakoy ka kerteng jongme kan warga hima jome kalong kamon jome nak kendo kumbaha bening to ay minta jimbang jongi kabala gasni bartoma biang ye kare thang jongi kumbaha hima bale sni wengi wadala mengi shaga jingpen shoi henry pelai jengi nakapasni to pelai yang ngi kerpad kutrai nak jing sniu baro haga jing spon jongme to ay jing suk jing sign hagis ngi jongi Kanang bada ka jingeram ka jingis nei jome ngin light barabor na ka pop bar ngin yo jinger na ka jinjin jar baro kat bang gedang ap kmeli dia ka jing kerman bakoit bar ka jing wan part jung nong penim jongi u Jesus Christ Namar ke jome kalong kaima ke jome ke bor bekau buram junom la junom Kotrai Jesus Christ me ubala ong hakia pastol jome ka jing suk na I hapi ka jing suk janga na ai hapi wat peit yaki pop jongi henry ka jing eight janga balang jongme bad ha ka jing bone jongme to ya ka jing suk bar ka jing et le ka wai kat kum kamon jongme mame uba im bad ba sin shar junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon barabor renkad bad phi Rengka berpiro tong ne terbe ka jing suk ibe ha ibe pa Kulang
hakmei ukun lang broad jong oblay hakmei bakit noi ki pop jong perthei sugi toy ki bala kontra ga jing khawai jong ukun lang broad ko kan rat ngablong basong hok ma man rung ko ka yeng janga rei chong tan ka tin ka man sim janga kan sakhya hi
tribe agi barang ini yo ya kapor ban job ya barang jing ben soy jing men simpaman agi barang ini ya kapor ban yang persya ya barang jing ben soy sura ke jing jing ayang ya barang trai kapor ban job ya jing ben soy jing ayang ya barang trai kapor ban yang persya ya barang jing ben soy jing men simpaman koit jing jing ke Jesus ben koit ya kamet kapar jing barang trai da kapor jing sam jing agan keleman hallelujah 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 Jesus hallelujah hallelujah Jubilee kok pa ubahning tu ai ba jinge ba mela ai hangi hau kun jome u Jesus Christ u hanmen jungi ba ka tiling jong jingi spoon kan kelang ke don jungi dalam sim koin kan kersi biang hangi ya ke jengkerman barakarku nak benda ke jangwan juga hima jume tu ai ba jingai e jume kan perkeladu yang sakinong lur lengkang bom ju suntai ban ber kesimpai juga gospel tuai bagi to kesimpai ke penkeladu na sapo ya ke jai bedriu ban ya ke percaya mariang barok wei hari jing community batikana ya ke badang batamai bar ke percaya batamai ban dai ki bor jong boman labing no kaborom jong me kan teng sai jong tuai bagi jingai jong jubilee kan kersi biang hangi ke pilgrim jong jingkerman ya ke jingang nu ya ke tiar bakin show happening ai ba kata ga juga jingai kan pensap priang ya ke jingkeman jing suk jong nam sius pa jongi setelah thai shamai kublai jongi bala kerku junam kamrong kamrong perjingero junam amen kok pa jongi ba happening kalong bakui percaya jomai kalau memor jomai ak kendau kumbah happening tua yang diminta ke jimbang jongi kebala resmi bertoma yang ingin kang jongi kumbang yang ma bagi balai seni yang berbuat dalam yang isya ke jimpen shoy hendrai pelai yang nak basni yang kublai komaria kepada dak jingai utrai yang barha nak kuya panap yang tente berlaku kuya usul jomau Jesus komaria koi duk me jom blai luar ke mentan jongi gelompo minta barha ke por ke jingya jingi kaburom hau kabar hau kun berhamad sima koi dengan kujiminda ban manapor amen to nginya duai to ai koblai badan bor baro ba en pen klein bad pen kedang pura yangi daki sakramen kiba ngila yo pediang krang bang ngin kelalong syakata ka bang ngibang dau kris utrai jongi amen utrai undon ringkad bad phi ublai badan bor baro un kurku godoya phi ukpa badu kun badu men sim bakoi amen toleit suk pariaro ya utrai daka jingim jongphi i sango iau blai arspa repupra me ba ko you play sim jonga prate te mas pu ko maria me jong u try Jesus me jong I kun kerdu ora prano do
Syashkurku Maria Ki jong unong sius pa Mi jong ki kun belajar Ora pro nobis Kaburam hapa berukun memesim mukui Balang bami kong juta berwar Junam la junam amin Enyer oltraj sukres Junam la junam. Amin.